Peding sungbai pi, siya ka puli kubor sangap sipang. Kimat kibakongsan na unong saing hima. Hadin prapulai snem, mat kamausan ram ya uslap, bajur tam hak sini tok dieng. Klat sa kalai ngut na kajingling shop kibor mariang, kiu kajingdon kibayap, siya ka kat prangut. Du kisau ngut, lai na kaju kaying, ya kajing im hasaut karo hills. Klat kakmi bat saungut kikun hadangar laingut hakiwe pat kijaka. Klat usipai BSF namar ka jingtua kendo ha lalkhat BOP. Syakta cispa sipau tuli kisnong bat palat saupeu hajan ngut kinong syong snong. Anto ka MSCW sya umentri basim ting kipulit. Lada ki pulit ki le AA ha ka arfnyo tarik ka laipeu tarik kanam GAA. La tep lang haju ya saungut sipara baklat na ka jingsya tap kendau ha laik larem. Na bajur uslap kerpat ka DC ya ki rangba snong ban kmi ya ki jeka bemsngai. Hadien lai benai duna klat sa iwe na ka COVID kat kendai. Simpor bansna ya kesurok ba halum snong pau shu kidak orpai. Cipaus nem hapotok ngat unong tombor ya ikna. Saulak on ai jingyarap sya kalongying baladu no ya kakmi hajasyer. Ptha ukonrat ya ki babu sarkar banbu ya kijeka sa basipor. Penkup buram karait mensau SS langpi ya kendai ngut ki kena skul. Ya kendu u cuba au bat ba kongwir ya ki menteri sarkar pedeng hadelhi. Mentangin pule pia kanega kemat na unong san hima. Hadin prapulai snem mat kamausen ram ya uslap pejurtam hak singi thok dieng. Shillong jiliu khat nyau tarik. Kijing kenjing dia kipen I baha kasngi thok dieng kamausen ram kalayo mat ya kajing hap slap babuntam ha ubnai jeliu kat kum ka MET Shillong la pentip ba kamausen ram kalayo pedieng ya uslap bahadu ciejar lai ponsan haki apsau kenta hadu kepor prasiteng menstep jong sni thok dieng. Na kijing kenjing dia barim ka MET Shillong kala ong ba kane kade kajing hap slap babuntam ha mausen ram ha ubnai jeliu hadin kumba prapulai snem AA. Handrai ha kaju kepor ka MET Shillong kala ong ba kasora kadang bathi ya ka nam jong kajing yo buntam ya uslap bat kata kalong cieja sanspa henry pulai point lai haka khanru tarik ujiliu ciejar kendai spa kendai pusan haki afsa kunta hadu ka steps ni tho dieng mentangin pule sa kene ko khrubo na unong sain klat sa khalaingot na ka jingling shop ki bor mariang kiu ka jingdon ki bayap sya ka khat prangot du ki saungot lai na ka ju ka yeng ya ka jing im hasaut kro hills tura jiliu khanyo tarik saungut ki briu ki ladu no ya la kajing im hasaut karo hills ha kasni thok dieng hadien kajing ther jong slap bat kajing tua khendau na kini ki baklat laingot ki dei na kaju ka yeng kini ki la sha tap ha ka khendau hadien balatwa kala penjulor ya ka yeng ka sem jong ki ha ka sinong bolsal kre kaba habak mara ya ki balaklat la ithu kerteng kumu tengkam sangma kamchi sangma lembat u khun barangrit hakawai pat kajingjia kalongkmi kaladu no yala kajing im hadien ba kalat sya tap ha katwa khendeu ha siju Ibriu na snong siju kila pentip ba ka benta jong kasurok ba National Highway ka Bahnri Fuar ka Balecha Nanggal Bibra kala dukut no hadien kajingwan ka ba umsan nalor kata kajing dukut no kijingking ha kurukol bat rongdek kala long kumba khanglat sendan ban lecha bakmara sakawai pade klat kakmi bat saungut ki khun hadangar laingut hakiwe pat ki jaka
Shilong jiliu khanyo terik. Kakmi lembat saungut kikun na kasnong dangar mausenram. Kila du no ya la kajing im ha ka step jong kasingi tok ding. Hadien ba ka kendau kabatwa kala penjulor ya kayeng jongki. Nalor kini kisangut salaingut ki weipat ki klat ha ken mensau boro rungku bat bet kora bat kini baro ki hap hapuk kemausenram blok. Ya kisan ngut ki sikmi sikon balaklat ha dangar latip kerteng kum kakong keliti langpen laipa asnem da pi shisha langpen khat asnem das khemlang langpen sansnem sai dawan biang laisnem bat iwe ikun sinrang badang nrubnai. Kpa jong kani kaying uba shan borlang marak ula mensau jur bat udang don hapdeng kajing syak sumar. Hakin mensau la pentip ba kabalaklat kadei kakong drit bersau katba ya ukurim jongka uba robino kenter kajingwat dakipulet ka fire and emergency service but SDFR kadang ya chikman haboro rengku ibalaklat idei ibalatip kerteng kum I sonali newsnem gerta katba ha betkora ibalaklat idei nathan dajel sangma khat asnem gerta Maria yo jingtip halor katay jingjia inong tre na katanat PWD BDO Fire and Emergency Services pulit but SDRF kilalet siya kitay gijaka hanrei kidon pat kisnong kiba kasurok kala siya khang namar kajingtua na kaliyeng ki BSF ru kila mare ban ay jingyarap sakway pade khubor Klat usipai BSF namar kajingtua kendau ha lal khat BOP. Maukerwat jiliu khat nyauterik. Wei usipai BSF constable ubaladu ya kajing im namar kajing syak ban ha ka kendau katba udang don ha kajaka kaba kiju pendan kam banthia ha lal khat BSF border outpost hajan borsora Southwest Khasi Hills District. Utei usipai ya ubalaklat no latip kerteng kum Satish Kumar Singh na Uttar Pradesh. Katkum kitelong kubor balayo jingtip na kipulit laitu ba katay jingjia kalajia ha kasingi tok ding ha kapor kumba khatar saupeu minute mensngi katba utei usipai udang syongkai haying. Kitelong kubor na kipulit kiatu ru baha katega jingjia kayeng sa kabamar siteng jongki BSF kala julor namar ka jingsha ban haka kendau. Sah kane kawai pade kubor na ukenjat syai. Sau lak tengka ai jingyarap ya kalong yeng bala klat hajashir. Mau kerwat khat nyau terik ujiliu. Uba re nikton el tongkar MLA kemau kerwat ula IT ya sau lak tengka sya kalong ying kabaduno ya kalong kemi ha kasinong jasier Southwest Khasi Hills menta kasngi. La ban kedau ba hnin kasngi kakong Hill Sen Tanri Marwing kalaklat no na kajing sya rat ha katwa ya kayeng katba kikun jongka kilalaj im bat ulok. Ha kanigasngi la donlang ka Deputy Commissioner ka Southwest Khasi Hills District ka Kongsi Khar Kongor bat USP uba BJ lalu bat kiwei de ki officer bat ki riu rangba kiba lalej ban siulem ban lej ai mensiem ya kani kalong ying kabalaklat ka kemi. Hagju kapor uba renikton lengdo tongkar uba dei Sherman jongka Regional Committee badai pek ya kilai teli ki District jongka West, East and West but Southwest rengkat uba Brolding nongsi kila jurip ya ki kato kane kijeka balasya penjulor hakibor mariang ha Southwest Khasi Hills. Lasenran lang yaki daki officer ka PWD Badru Superintendent of Police SP Maukerwat Southwest Khasi Hills District bat uba BJ lalu bat kiwe-kiwe. Sa kani kawai khubor na ukenjat syai. La shlei ka pung umiam la ban pelaj ha kanug no kapor. Maham ka MePGCL. Shilong jiliu khat nyau terik. Hadin ka jing kerwet uslap ba ha ki kendiat sngi balala ka jong ka umiam kalakiu hadu lahjar aspasan point life heu put kat hadu kapor habje menstep jong ka khanyau tarik uni ubnai kabala don ha ka jingma namar ka kala ban shlei lada dangjur uslap ha kini kisngi banwan.
Chief Engineer si ka Hydro Planning and Hydro Construction ka MePGCL silong uba Maham ulamaham lepa ya kibriu kiba syong syarum ka umiam bakinlong kiba husier bat kier na kabalik trelek ta nelek tur sajan kirut syong ka umiam nama kibor badaipek kila ban pelaj ya ka na kadam hakano kapor balada kaladap bat shlei. Di mentang lapus bekut jong kan niga pule kubor sngap sipang te kuble phi baro haga niga step ba pernai bat ublein kur kui phi baro lang kuble sibon.